Ka kitab ke jong Ezekiel ke lenong ke balai punyaw ngan pulinadu ke dekat ke beningkong halu ke besau. Ka ketiu trai ke lelong hanga bat ula rano yang hau mensem trai. Bat ula pensyong yang hapadeng ke tem te ke ladap dagi syeng bat ula penyaj yang hajan jongki barok saudong. Bat hakmi kila don shibon ba alor kata gatem. Teha kemiru kila terkong Bad ula ong hanga. Go konu breu. Ini kising kila banim. Te ngalayato atrai ublay. Metib mame. Toblay unda kerku yang isi kadaya. Yakin iki kenten ki bangila pule naga kenten ka jongo. Naki kitab baro kiba don haga testament ka berim life au kundai tali. Ka kitab ka jong Ezekiel kadai ka kitab ka ba dunabha kiba pule yaka katkom kajing tip ka jonga. Lasyu overlook yaka hagata garukam. Mkam don ba pelut por ban pej yaki jing hikai. Kiba kakten ka jong ublay ka don ban kren lingba gani ka kitab. Kapor ka jong Ezekiel kalong kapor ka ba bat ka ba shitom Shibone Usim ubakado Usim Sedekaya Jongka Hima Juda Ubalas ubasensyar ha Jerusalem hakatu kapor ulong tangkum usopen I jong usim Nebukadnezar udon tangken diat ngot kisipai. Bat hadin kata haka jingwan hirtma biang kawa kado ka jong Nebukadnezar ya ka Jerusalem lakem Yosim Sedekaya bat hakmat jongu la peniap ya ki kon jongu baro bat mdai tang kata Andau layo I bala peniap yaki kon jong ubaro ki seklong yaki kmat ki jongu. Bat kata kadai gasin ka bakado bat bala penjot yaka Jerusalem. Bat yaki syakri sorkar baro haga tu kapor la peniap lot. Kata kadai ka historical background jong ka kitab ka jong Ezekiel. But day hakipor kiba kum kine. Unong yato lupa Ezekiel udon habavilan. Ka jingjingay na Jerusalem siya Babylon kalong kumba kandai spa mile AA. Bahaba ki breu ki jong ublay ki don haka jaka bala penrengkang par yaki. But ublay udang don ka jing ij ya laki jong ki breu. Wat laki laklet yaki hukum ki jong o. Ban ij yo. Namar ka jing long baman ka jong ki. Ublay Usha Yosim Nebukadnezar ban wan ban job yang ya ka Jerusalem sasisen kabalong kabakut ka jongka. But day hakapor kabakum kade. Ublay uple ya kikmat. Kiba kinja mensem ki jong Ezekiel. Wat lara umdon ha Jerusalem henre udon
Jengai na laga jong keri ka bawej. Kendai sepak mail. Kani ka bau blei ura ya uhau mensem ban ple ya ki khmat ki bakenja mensem ki jongu ban peni ya keri ka bau ije ya ka jingja ka balajia haka. Bat laong kum ni, kakti utrai kalalong hanga, bat ulara yanga, bat ula pensyong yanga hagatem. Bat kani gatem kalong kani ka valley ka bayar sikadaye, bat hangtau blay, uyalam u bat upen u ya ka condition ka balong hakata ka jaka, upen u. Ya kisiing ki balat terkong, kisiing ki balat terkong, si kadaye anggak ten ka jong ublay, ki la terkong ublay, upen pau ho Ezekiel, wat la do don hagari la jong, henrei don sajgai nari la jong, henrei uai hau ya kata kador ba unyo ayu kalajia hagan negeri ka ba mau wej ban hapdeng jong gibreu ki jong ublay simpen kelaya ka location ka jong Ezekiel nangta uyo ya kata kabalajia kata ka pentha baro ka way ka valley Tang dagising kiba terkong sudah. Habakren ya ka jing terkong. Kata kamot, mday tang sihat lani sitayaw. Henrei kakta ya ka por ka bajrong. Ya ka por ka bajrong. Kani ka jaka mensua. Kani ka jaka ba don kibreu. Basyong kibreu. Kiba treikam. Kibreu kiba imbat kiba ki henrei mentakila yabdo baro satang kisiing sudah mdon haka ka jingim mdon satya ka jingim tang ka jingyap sudah ublay uyalam bat upeni ya Ezekiel ya kata condition Baleu yalami Ezekiel hangta ukwa bau Ezekiel undas ngeu da shisha haka mensim ka jongu baun yo ya ka jing shisha mdai tang ban shu yato henrai baun yo dalaki jong kikmat ki jongu lapli ya kikmat ki bakenja mensim jongu baun yo Bakita kisiing gila terkong lemdon setia ka jingim haki gila terkong anggak ten ka jong blay bat hakapor ka bakum kata ublay ukeli ka jingkeli yalau jong ubreu ujongu Menamen step kat banganang syong ban pet binya ya kan nega kubor kabau blay ulabu haka mensem jonga kai kabawan haka donut ka jonga kelong ladangi ngim sumar bha kiying jongi kila bandi kompos kabamot Katuka jinglong babha kan ja kan nomla bandon bat kan long stream kum kine gising ki baterkong kata kalong gadai ondang ile bam sutnyo ya kaktin ka jong ublay ngalay kendo ha ka jingyai lanti jong ka jingem don sibon ki ba khot yala de Bakilong ki Kristan henrei
haki por mensua ki long da kumway henry haki ski ki bahaden ka kela ka jingim ka jongki ka kelalong kumbaong ubleyo Ezekiel yakini kishing ki baterkong kidai banlong da kumway ka jingkwa ka jong ublay henry namar ka jingle bam sudyaw ka jongki kim long kumbau blay utmu ya ka jingim ka jongki badai hakapor ka bakum kata ubreu jong blay la challenge you daw blay hi the man of God challenged by God kata ka sentence ka ba yaw breu jong blay la kop daw blay yo bat hakata ka jingkop ka jong blay ublay uong yaw Ezekiel ko kon ubreu kini kishing kila banim very tough question hato kini kishing kila mo banim kajwab ka jong Ezekiel hakamensim ka jong kami kajwab hato kishing ki bala terkong kumni kila mo ban sustain ya ka jengem badai hakapor ka wakum kata yakan naga jingkit bad yakan naga jingkeli kabau blay ukeli yaw Ezekiel wong penban yaw blay atrai ublay me tip mame yakan naga jing lalakran hakaway garukam mdon lad da kumway pat henry kwaban limit yakabor ka jong blay namaru tip au blay don rengkat baru wong atrai day tang mame ubat tip yakini ki kay baro ngangam don jing tip ay ruem kat kum ka jing yo i ka jong Ezekiel bam mdon lad da kumway pat ka senaryo hangto kalong ka bamidon lad da kumway pat ngilas ngaw ya kijing ruay ki choir ngilas ngaw ya kijing ut jong ki briw haga negari ka jongi ngimtip kisgi ki bahaden kinlong ki bakumno nray ladangi kwa banyo i bahkan wan ka jingkela ublay day tang mauken ubala banwan lamb ya ka jingkela haga gospel ka jong Lukas ka lenong ka bakat pra ka kot ka bar punyaw laong kumne ute ulay to ki ay ru ki bamla bat ki breu kilong kibala bat ublay kay kabamla long bat ubreu henry ba ublay kalong bala kini kisiyeng kilama banem hato laban bojing imbyang haki ublay u challenge yaw Ezekiel ublay u challenge yaw Ezekiel uong hau yakakam kabakraw hakabaw Ezekiel uday ban suaiti lot hau blay ban kongo yakajingkren ka jongo ko kono breu kinigising kila mo banim kakam kabasyabar na kajingla kajongi kakam kabasyabar na kabor perkhat kajongi andaw Ezekiel uay kajubab yaw blay day tang mamiken blay watip yakini ki ay baro badu blay hangta uayo
yakakam bantre. Wai ho, yakakam bantre. Bat kata kakam kalong kane. Ong ula ong pat hanga. To ya to lupa. Halor kini gising. Bat to ong haki. Api gising baterkong. Tos ngau ya kakten utrai. Bleu ai ketas. Wai kakam. Ngaken mau aki pausnem ki baladeb. Menba ngidang tregum ki missionary sa Nepal. Ngila jakari kabami tho yaw bleu baim. Kari kabakarukwam im jong ki kafer. Kumno ani alap ya ka gospel. Ka culture ka bafer. Nganay tang artlikin nuksa ki baret. Kat kum ka anjong karihan Nepal. Way ubreu laban ribon ngut kilak. Ka polygamy society. Pada pedeng jong Tibetan sa Nepal. Ka way ka breu ka laban ngi ban ribon ngut kilok senrang ki jong ka. Kabaday ka polyandry system. Hakapor kabakum kata. Hakajaka kabakum kata. Kumno pinyalap ya ka gospel. Kumno pin present ya ka gospel. Compare na kinigising gibaterkong. Ato kinigising gibaterkong kinyos ngoma. Ya ka ktin ka jong ublay ka bakren. Kinigibriw ki baka culture kum kani. Kinskaw tholem. Kaay ka gospel ka jong u Jesus Christ. Baday hakapor ka bakum gani. Ngimla ban syania halaka jing stat lejong. Ngimla ban syania haka jing syampang lejong. Ngisyania hau blay atray tang mami ken ubatip ya gani. Day tang mami ubala ban yarap yangi. Baday tang kajing penbena ya kaktin ka jong ublay. Kasami kabor. Kabor jong kaktin ka jong ublay. Haka ka don kabor. Haka Greek ang ka dunamis. Kabor mday ban penyap. Henray ban penim. Kata ka kabor jong kaktin ka jong ublay. Don ka jingim. Habakren ya kaktin ka jong ublay. Kaay ka jingim. Ya kituki ba priang. Ya ka da ka jingech. Andaw layo ya kata katas ya kata kakam ka bauday bantrey. U Ezekiel u kongo ya ka jingong ka jong ublay. Mdan ka bakam kordor ban ya ka jing kongo. Parhang ta ong kumno. Ezekiel wong kumtang alaya thu lupa. Kumbala hukum yang sengap. Lejakan nikap. Betah baro kawai. Kamatang siying di waterkong. Yat hang to. Upet. Baro saudong. Tanggi siying di waterkong sudah. Parwang kumno. Api kising waterkong. Tos ngaw yang kakitin utray. Api kising waterkong. Tos ngaw yang kakitin utray. Dekat bangalayat hulupa. Ladon ka jing sawa. Ang kakitin ka jong ublay. Ladon ka jing sawa. Badakmi ka jing ki jumay. Di kising kilawaniya soalang. Kasing hakasing jongkahi. Di ngalakmi ladon ki tid haki. Bad ka do kalami. Bad ka sni kalatab halor jongki. Henray mdon mensim haki.
mencisngi nga persang ban le research kendiat ban pet kat no teligi sieng ki don hakamet ka jong breu hakapor ba kaya iklong don lai spa teligi sieng ki baret nga iki don ki doktor hang ngam de doktor Henry hagi research men hagi ni gisngi mga shem lai spa teligi sieng ai kelong ibadang ka par suki ondel rangba ki fuse ki ni sieng but how reu rangba don ars pa hanreu tu ligising nado kle hado kjat tu usikial utang shula ya tholo pa ya kinigising kising kile daj iwei highway mdai ka jinga daj kulmaru ka kjat para kjat ka kti para kti kam don ka jing kulmar but anda kising ka khi jumai ngam kuat ban pendon kami kaktin revival hang ni. Kajingki jumai kabajor hang ta kawan. Oh isikial ulingo kai kene. Isikial ulingo ya kata kajing jaba fla. Kashing kaleso para shing hi. But andala dep kia so kishing baro. Mi sakitet sakado par hadin kata tap sakasni ya kita kising kibalami kata kado baro ong ka kita syaki Hebrew namar kaktin ublay kalong kabaim bat kabadon bor bat kabakam nep panya kuno ka white lam arliang serti bat ka bapay hadu ka bapenya klat ya ka jingim bat ya ka mensem ya ki mat bat ya ka cleansing ro bat ka babisyar ya ki jingmot bat ya ki jing tmu ka donot ka jingelap ya ka kten ka jongoblay ka don haka ka jingim ka don haka ka jingim Andrai kita kibreu baro 4 don jingim haki. 4 don jingim haki. Tangki med yap sudah. Don jingim. Baru bleu ai usaka weipat ke instruction. Yau Ezekiel. Pihang ni hadukan nukalong ke badon kam. Bangin yos ngau ya kasur ka jongo blay. Banyos ngau ya kasur ka jongo blay. Bat ban ak halor kata ka jingos ngau. Ke instruction ka bau blewai kam la ban bakla lano ru. Anda kum tau loong hanga. Toya tulupa hakaler. Toya tulupa kukono breu. Batu ong hakaler. Kumne wang utray ublay. Kumen sem to wan mi nagisauler, batu persat hakini kibayam, bakin dopim, kum tangalay tulpa, kumbolo hukum yenga, te kamen sem kalawan haki, bat kilaim, bat kilayeng, ru haki kejat, ki jongki, anda Ula peja kita kata thandap menet tang diki sieng ki baterkong. Hadien kata tang diki met yap sudam don jingim. Ublay wong ya tho lupa ya kler. Ya ki sauler. But u Ezekiel u kongo ya kaktin ka jong ublay. But u ong ya ki to kikinten. Kumne uong utray ubau blay. Ko mensem toan mi naki sauler. Hake Hebrew. Yaki nikil kiyong ruak. Ruak kamot life-giving wind. Kal kabaay yaka jigim. Kal kabaay yaka jigim. Ngayon yaw blay ba menin kasngi ngilekren kendiat hakajing day ba ka ministry kajong mensem bakot kakam kajong mensem kalong ban ay jingem
ngim day ban bakla na kata ngim la ban le ay dala ka jong kabor dala ka jong jing scout ho dala ka jong jing start ka jong I klem woman sem ko jong blay naki Saul tang shuwan kata kaler ka be mutta kata tember away kita ki breu ki ba yap hang ta ki ring men sem ki yang bat ki kalalong ka kenhon ka bakrao ngi ai ngu yau blei ya kani ka jing shisha ka bagaktin ka jong blei kala kren bat kala fli ya ki khmat ki ba kenjamen sem jong ni bangin yoi ko kishing bater khong to ngap ya kaktin ka jong blay ko kal naki Saul wan be halor jong ki niki met ki balayap ngala perkat ayu blay uko aban kran yangi lingba gani ka profesi kani ka jing itol pa ayu blay ukwa ban kran yangi hato kani kaya dain bat ngi menta ka jing shai ka bawan haga man sem jonga kat kum kaktin ka jong blay kani ka dur jong ki ngising ki bater kong kalaban day ka dur jong ka pertay haga bangingi don menta ka dur jong ka pertay haga bangingi don bet saudong haga pertay tang ki jing kulmar sudah bet ki jing slayom bet ki jing ki jumai bet ki tma mi don sho ka jing shong sok shong sain tang ka jing itrem sudah tang ka jing penyap sudah tang ka jing penjat sudah saudong jong ka pertay bat kani kedur kalaban longru kedur jong keri ke jongi kedur jong keri ke jongi hagin niki por ki bala dem ngawan bisit ki para bangait na nong tamay naringi jenreu kakum fra siteng man met nga dangwan nga dangnya ay ka kali marway haswa bangan poy ha IIM hang to ka way ka kentay samla kasi ka buat ka yat ka khabnya ka to surok baro ka way kayam ka mensem jonga kayam ka mensem jonga ka pang ka mensem jonga shano ka ri jongi kan poy man step la kran yaki drugs man por nga wanjing seng nagwalapati ban lay phai siyeng ngajumi ondalamet na marbajur ka roadblocks tengam ju yachu na main road ngahir na jayaw ngami na polo anda pay hapulo kasin kalong da kumway na do na dem senyong hado hang le hajing keng polo tangki dukan kiat sudah bat ngai lap yaw bitar bat ho hang to how bitar kiarong to be sold only in Meghalaya akata ka jing tho ngakali balai ke sarkar jongi kaduk haduk kata mo ban ai ka permission yakin ki briu na siwai gri ban wande gat hari jongi ndai tanggata sakajinge khaimet ipen sange ya kali jonga ki longkme chano kan poi kari jongi kising ki baterkhang bat ngi kum kabalang ngilale ayo nga shopping yo hakaway gasngi ubleun kli barunong ngi ayo philale ngala ya phi ka jingshai ong we rang ba kristan desi ka balang kalafil haka jinge dei bat kene ka bentam dei tangi way argot
Baro si lenter lenti hado kat way kat arbaji menit. Kadegan night market jong ke Meghalaya ke Polo. Shanu kan poi kari jongi. Tang kijing sgau pa iban pendo ya kajaj benreu. Kadegata kaba syapting. Yo kan ni por ko jong isikial kan poi. Hang ni hari jongi. Ngidon ka kamban trei. Bat kini ka dur kalaban nongro ka dur jong ka balang. Kan long sensitive. Ka dur jong ka balang Kristan. Ngam kwa man sim kerteng you know. Ngiyo iya ki jingjia hari jongi. Kawas ngau si. Kai ke testimoni giai ha ka pertai. Hato ka balang ka im kumau bleu kwa yang i bangenem. Ko ka jingeseng nong trai menta ka snem. Mi na ka jingeseng ringkat bat ka challenge nga yepi. Hang no bapidon yalap yau Jisu. Yato yau Jisu. Grand syapang jongu ai baka jingim Kristan jongi kan penkela ya ka jaka ka bangingi don. Nga syapting yo ngi fail hagata ka benta. Kani ka duru kala banlong. Kadur jong ki long ying ki jong. Kadur jong ki long ying ki jongi. Kadur jong ki briu. Ka jingadai jong ki kaba marway. Bon ki briu ki wan siya ki jingaseng. Mday ban tip yaw try. Henry ki wan siya jingaseng. Ringkat bar ka jingim ka baranjan. Don ka experience yaw try. Haka jingim jongki. Kim kuaban tip yaw Jisu. Kumunong panim baru try. But don na pedeng jongki. Kibalay to yaw try mensua. Henry menta kila jingay na try. Kipap jongpi. Kinlap yapi. Akaway kisingi. Te dainamar kata kadaw ka kubor. Haga naga janmit kalong. Hai shall try. Kela ka bamut. Penyet maya la ka jong ka jingim. Lese ki jinge haki long ying long sem jong pi. Ki jinge haka ying ka jong pi. Ki problems ki jing ranjan. Ki baharukom ki bamdon. Mano balaban ya rabi pi. Ublay haka naga janmet unlaban tau tamay. Ya ka jingim ka jong pi. Ukhat wong one piece nga baro. Kibala thait bat kibala kya ka jingkit. Ngan ay happy ka jing jathait. Ngan ay happy ya ka jing penim ay ka jong pi jong ka jonga happy. Kata ka jing khot ka jong ublay. Ublay ukhat ya pi siya ka jing gala ka bamut. Ukhat ya pi bapit pergentang thamay ala ka jong ka jingim. Para bangay bat kilok barok ibadon hagan ay kajing seng. Haba pi wan siyaw Jesus Christ untaw tumay kajing im jong pi. Un map yakipop jong pi baro. Un ay pi kajing penim ay ka jong o. Kishing kiba terkong mensua. Untaw tumay yaki. Unay ka do, unay ki tet, unayaw mensim hakajing im jong pi. Hagan nga janmit nga khot yakito ki basgaw bakidon kam yakajing